Bun ki bimtip. Ki jingpule ki pinpaw baka jingsma iyakas nam jong u paralog jong phi. Pet shu shu. Kane ka dur ka long ka jingdro dur kaba jiliu ne ka jingdro dur kaba lashna dur kabapini iya kave kapor kabajan. Ka jingtri art ka pau da ki sur kiba rakhiang, kiba kham bun ki rong so, kiba jirangam, bod kiba rong so, ki pinmi iya ka jinglong kaba jem bud kaba sangyevte nad. Ha ka scene, ushain rang ubat iya ka kinthe hajan, upin kio iya ka khindiyat kadba ki dang iyashim benta ha ka jingkendit kaba sangyevte nad. Iya kakjat jong ka kinthe la khum saudong iya uta ushain rang, da kaba pingsan iya ka jingjan bud ka jingiet. Katinray ka long kaba sniu, kaba pin let jingmutha ki arangut bud ka jingiadi jong ki. Kadba ka jingthia bud ka jingshay kaba dumka iyarap ha ka jaka kaba jan. Ka rukumshna durka long kaba sangyu tinnad. Da ki brushes kiba jem bud ki rong bala khalehlang. Kaba pin baha iya ka jing jil liu ha ka jing sangyu jong ka dur. Hatopi kwah iya ka jing bishar baniya kaba kham baniya hne ka jing batai poetry. Huid. Thikna. Karong so bud ki brush kiba jem ki yarap iya ka jing jilliu kaba jilliu bud kaba jilliu jong ka jaka. Katin rai bud ka jing shay kabala tirkhong ka pin bha. Iya ka jinglong kaba sngyu tinna. Kaba pin late jingmut ha ka jinglong ba janjong ki arangut. Hatopi kwah iya ka jing batai kaba sngyu tinnar ne ka jing batai kaba khambniya. Iya ki jing sngyu bala pin paw ha ka dur.